Eucharist bakhui togin duai na benda ka jingoi jingkha jong Lucy Majao duai ro na benda ka men siem jongi ba Elias Lengwa duai ro na benda ka inga sen jong dispensing tersa ba kong Eristina Pueng angkat barsan ngut ki khun karpang Elizabeth by leito ia ka exam kuet duai ru na benda ka jing tumu jongi accords im ba indup ia ka jinga e ka ba itrang duai ru na benda Ditten John Walang na benda ka jingkoi jingia Leispa Leifendrift. Leispa Leifendrift. Togin ngei thau Jisu baudon ha kane ki Eucharist bakui wan nginai thi ya baharo ki jing tumu jongi pawnang krku khardo yangi ye beteng benduai naga binta ka ri jongi naga binta ki kinabaro ke ba ap yekirusel duai naga binta ka jingoi jingkhia jongi bapang duai ru naga binta ka sngi borom Pentecost bad ka retreat ka bangis tang nadu kathinyu tarik bad kan jingpeit mit ba ka bor Jisu ka nam pau hakine ki baro ha kerteng upa barukun barumen sim bakuit amen ka jinga e jongu trai jongi u Jesu Christ bad ka jingi jongu blai lem bad ka jinga silak jongu men sim bakuit kindon rengka betpi barro ko himen ko para tongin sange chipor kadba u Jesu udang duai nagabenta ki apostol ia ke jing duai jongu lindo remba nginang kerpad ya Jisu pen kantang ye yangiru kumbau Jisu duai na kabinta ki apostol bakindup yo ya kejing kuit bag kejing pen kantang bangiru nginang aitia ki pop jongi baro bau Jisu pen kantang yangi da ka jinglong lindo remba jomu Jisu be it pen kantang yangi pen kuit yangi na ki pop jongi baro plai luit yangi nga plam how play badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalele pop shibun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palar jonga da ka jingle palar jonga da ka jingle palar bakrao e jonga namar kata nakarpadia kamaria bakoi Kabayasa kati suti, ya ki angel bakiri kui, badia pi ko himen ko para, benduai na kabinda jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro ni sune yangi, badandala map iki pop jongi, unyalam yangi shaka jingi mbam jukut. Amen. Troiken trako blay, isme yani, troiken trako play is neyani Christo man o Christo ra gonong penim jongi penim yani try can not go play is neyani I can not go play. Is neyani Christo man, o Christo.
to nginia duwai i duwai naga benda bahar ke jing tumu kabangi buha kamatu jisu bakalang ka baseizo daga jingi snege jangu daga jingit ka jangu kam dame ke jing trang jangi bandup dap daga bor jang men siem bakoid ha ka jinga e bakrao jame ko blei ba yisune to ai ha ka balang jame ba endala lumlang yaka da umen siem bakoid kanla ban shakri hok yame nadu ka donud but en pinyatali yaka ha ka mon basngur da utrai jangi o jesu kristu kon jame uba embat sensha renkhat badme ha ka jingelong kawai jang men siem bakoid uble junom la junom amen. Kajing pule na kikam jong ki apostle. Hakito kisngi u Paulus ulaong hakitemen kisan jong kabalang ha Ephesus. To sumar bahaya lade padya kakenhun lang brod baro kawai ha kaba uman sem bakoj ulatung yapi kinaw sumar. Pansyaraya kabalang jong utray ya kaba ulakam kanti dala ka jong kasnam. Ngatip ba enda ngalalait no kisuri runar kin sawan na pedeng jong pi bat kin om pelat ya kakenhun bat na pedeng jong pi hi kin sami ki briu ki ban keren ya ki balam ler ban kering ya ki senran shalati kumta tu husiar dakan mau balai snem kanti bangam syam la sange bat sengi bat met ban kentu ya iwei na ki jingchau umman pat menta nga IT pi ha uplay badha ka ktin jong ka jingai ai jong ubala bante ya pi bad ban ai ha pi ya ka jingyo pateng ha padeng baro kito ki bala kentang ngam chu kwa ya ka rupa ni ka ksier ni karyam ka be chongno phi hi phiti ba ki ni ki ti ki bala pen biang ya ki jongran kam chonga bad jong ki tu ki bala don bat nga ha ki ai baro ngalapen I ha pi pada ka batray sitom ngidey ban yarap ya ki batlot da ka bakan mau ya ki kitin jong utra jisu ba kumno ulaong khambha ka ba ai ban ya ka ba pediang enda ula dep keren kumne ula dem kho siu bat ula duai lang bat ki baro ki la yam bat ki apiam ya Paulus bat ki la do ya kila sngosi kham tam namar bakaktin ka ba ulaong bakin om yo isu ya ka khamat chung bat kila lej on ya shakaling kaktin chung utray
utrai undon rengka bat pim ka jing puli na ka gospel bakuit khat khumya anis uji sula kamid yala ki kamat shabening badula duwai u ong kopa bakuit to sumar yaki haka kerteng jame kitu ki bamela ai hanga bakindup yalong kawai kumba mangi ngi long kawai menba ngala don batki ngala sumar yaki haka kerteng jame kitu ki ba mela ai hanga ngala yada yaki but uweiru neki shim jotno light tang ukun jonga jingjot ba undup yo pindap yaka jingto te minda ngawan shame but yakini kie ngakren haka pertai kenapa kindup dap shoin haki daga jingkamen jonga ngala ai haki yaka tin jame but kaparte kala isi yaki namarba kimlong ki jonga parte kumba ngamlong u jonga parte ngamduai ba men shimno yaki naka parte henry ba men yada yaki na u ba men kimlong ki jonga parte kumba ngaru ngamlong u jonga parte to penkantang yaki haka jing shisha kaktin jame kalong ka jing shisha kumba melapa yanga shaka parte kumda ngaru ngalapa yaki shaka parte but nagabinda jonki nga penkantang yalade ba kumda yakiru endo penkantang haka jing shisha ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ ha ki jimpule min dakas ngi yosno ki jingang no jong armut ki person baningkong badayu Jesus ubadang angnut nagabinda ki apostol nangda u Paulus bakuit u angnut nagabinda ki Kristan ha Efesus ka jingang nur jongki baro arngut kalong bakindup yomat ya ka jingkantang ya ka jingkuit bat kinang pinne ya ka burong jongo blai ha ka jingim jongki bat baro arngut u Jesu bado Paulus bakuit kidon ki jingting ba ka parte lese kan pensniu yaka ka parte kan penshoy yaki ba lese ka parte ka kanglad yaki banyamat yaka burom jongo play larangi pe bat puson bha na ka gospel ngidang yusngo kumno ujisu udang ai burom ya upa ujisu ong yaki apostol bat ki bange baro kilongi jingai jongo play upa baro ki apostol kikit ya ka burom jongopa kikit ya ka nam ka burom jongopa bat ujisu udang sngongu ya upa ba ula ailad ya u ban sumari ki namar ujisu haba uduai hakane ka dor ngide ban soto ujisu duai kum ubriu ubala longdo longsnam ka katin bala longdo longsnam but haka jinglong ubriu jongo udang ai burom ya upa but ula sautu kalade ka por ude ban ino ya ka jinglong briu ban late pai biang shaka jinglong kaba menchua but habau jisu duai haka nega dor ka pang jonga jing duai kalong ba upa un penkantang ya baro ki apostol un penkantang ya baro ki sinran jongo un penkantang ya baro ki nombur jongo bakindu penne ya kaburom upa hapojoni hangne ujisu kran shai kadar ka jingkir jong upa kalong bangindu kindiu ya kaburom upa hapojoni bad habangi kindiu ya kaburom upa jongu
Upa jongu hapo jangi ngidang kindiu artat ya ujisu. Namaru jisu udang duai komu lindo remba. Naga pinta ki lindo. Namar ngit sauto ki apostol ki long ki lindo. Badu jisu komu remba lindo udang duai bak undup laban penkantang iyaki. Haba ngi puson khalor kaneka pang ngideben sauturu ya anis bakoit haba ubatai syapanga jingsha shitom jongu kris. Unum penihangi haka dor baro laing ki nong to gospel ki peni yau yanis bakuit pat kapang kabanin ko ang kalong ban peni bat penpau ya kaburom jongo balai ka jingsha shitom jongo Jesus Christ kalong ban penpau ya kaburom jongo balai upa haka perte lemba ka jimpeni ya kaburom jongo balai upa haka perte u Jesus ukwa ban pindon burom ya ka perte baro kawai but hangning ideben sauto ublehi ujid yangi bangindup yo ya ka burom henre hangne kadondru ya ka jimma ya ki beryu bakain sting ya kan e ka burom ka ba ublei wai hangi na kata kata jisu wang ngala penim ban ngala yada ya baru ki beryu ka ba mela ai hanga ha ka kerteng jame light no uta ubela jid ban jot hangne lese ka jimpen kala ka tin ka don ka jimba kala ha ka fareng yong who chose to be lost kata ka mod uta ubela jid banlong ubajot te uble tumu nangi wei pai wei bangindup light em bangindup yo ya ka jingkantang bangindup yo ya ka burom jong uble henre ladang ngim shashkor ya ka tin uble ladang ngim kongu ya ka tin uble ladang ngim treban ya rengkat bad uble ka jimma kalong ngijit ya ka wei pat ka lendi ngijit ya ka wei pat ka lendi ban yai light naga taga burom jongo belai naga taga da bon ki brio ki perkhat shisinu belai ula jit kalong ke jingjit baro shi jingim henry hardin ka ne ke jingjit don bon ki brio ki jit da kawai pat kalendi don bon ki kristan ru ha what hardin ba kilayo baptisma but ke jimpen kantang na ublai ke jimpen slay na ujisu ki jit ban yai light na ka ne ke jimpen kantang ki jit ban yai light na ka ne ka jingkuit bat ka burom jongo belai hangta ki perkat kin light im hangni ujisu kran shai kadar lada uno brio kano ka brio ban jid kawai pat ka lindi light no ya ka lindi ka ba ujisu kadau hangi ni yai sha ka jingja kumba ujudas ulajid ujudas udan ka lad artili ki lad hakama jongu kawai ka lad kawai ka lindi kalong ban yai rangkat bad jisu ban kongu ya jisu ban nam pendon burom ya jisu ban pendon burom ya upa ban penne ya ka nam ka burom jong upa ha ka jengim penban ulajid da kawai pat ka lindi kaba penja burom ya ka burom jong oble da kaba kalalong nong shet kala ha ka ne ka dor ha ka jingim jongir ko himmen ko para habangi kensting ya ka jingkot jong oble ni kensting ya ka jingir jong oble ne ni kensting ya ka jingikai ba ka jinkendo jong jesu ngidang ya isha ka jimma naga daga daw u Paulus bakodru ula duai shirhem ula demkosi bad ula duai naga binda ki nong Ephesus ba ki jingsiniu kanum bit yaki ba enda ula leit pai na Ephesus uting lese u bammen un sawan bad un sa penshoy ya borngod bad udang angnud udang kusalai udang sausi ba kanum de benjia kum kata ka jingjia haki namar u bammen u aptap barabor ban penshoy yangi naka jingmane ya oblay naka jingid ya ukris henry bon ki bru kim sautu bon ki bru kim sautu ka jingkot jong oblay yangi iwe paiwe ballong ban pen kantang ya ka burom oblay ka kerteng jong oblay ka bamot ka jingim jongi baro ka we ka de ballong ban ban pindon burom ya oblay but ban kindiu ya ka nam ka burom jong oblay ha ka jingim jongi namar ngikit ya ka nam ka burom oblay ngikit ya ka jinglong oblay ha po jongi ka ba wan shangi lemba ujisu ka bala ai da upa ka ba mod ka burom oblay ka wan lemba ujisu ban ngilayo pidiang henre lada ngim kongu lada ngimba imba ka jingim ngidang bretli ya kita ka jing sunio baro sha bamen sha ka jing sunio ka parte ka ap ban pensniu ini
ka perte ka ab ban penchot yangi i haban long ke ba sumar yalade na kane ke jimma ka ba ab tap yangi ha ka jingim jongi uji su duai na ka benda jongi baro uji su yai duai na ka benda jongi baro henre ladangim ya trailang ngi yai sha ka jimma jisu ba i karko kardo yangi pensle yangi ngi sautu bangi kit ya ka nam ka burom jongo blai upa But melawan ban pen kantang but kinti burom ya kane ka nam ka burom lempa ka jingim jame lempa ka jing shashitom jame ya rap yangi ko jisu banlong ki ba kongo barabor banlong ki ba ngoto ya kane banginum lesting banginum pinsuniu ya ka jinglong bakui hapo jongi yen ya ro ya utrai jisu Christ Kohimen koperato ngin playa ke jinget ke jung nganget au play pa badon bordo nong ta ka pening ndo bad how Jesus Christ kun ba marway jungu utrai jungi yau bala puna men sim bakoi yau bala kana ka Maria tesoti bala shale bein po pondius Pilatus la sanar pna yabu la ya platap yabu la kya shakibya hagasni ka balai la mi pan ki baya Ula kiu shabening ushong shakamon ublay upa badon borbar nang da unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam ngangit hau men siem bakoi ha ka balang Catholic bakoi ha ka jingya sulok rikoi ha ka jingmap yaki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen ya duai ko kemen ko paramba ka jinkinia janga ba jampi kallong ka ba priang hun hau bleu pa ba don bor ba ro to try and ti jampi na ko ta ka chinro ko pura ma ka stai chu ka chinro ni me ka la ma ko chu ba ko top tiang ko try ni kar part ya ke jinkinia ki ba mamehi mela seng la bu da ki hukum jame but da ki ni ke jimaya ba kui ya ki bang itarwa kum ga jing shakri bade hok jangi tos ngusene ben pende pura hangi ya ka jimpen koi janga jing sius pa jame da ukris utrai jangi amen utrai undon renka bat pim token tiu yana ki donut tonginai ya utrai ublay jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat gajim penim yangi haki por baro ben yaro yami kokin rad henry kamdam hagane kapor ben yaro pendon burom shushu yami naba yawu krisukun lamborot paska jangi lakinia jupe ben tarwa yalade nagabinda jangi badu yada yangi da kabaya side nagabinda jangi hakama jame ulam ujinkinia ubam yapshu ukun lamborot ubala shap peniap shisin uba juna namarkata habala dab mia daga jinkamen paska kaparte baro kawe karsa daga jingero yame ki bor bening ru bat ki kinhun angel ki ruai lang yaga jingruai janga buram jame bat ki ya pen bana kalem sange
Haganega por kabakan tang tam trang yau men siam bakoi ba men siam jungo ble un penyo hangi ya kaburom jungo ble kan nam kaburom jungo ble pakan pau ya ka jinglong ble hapo jungi tongin duai na do ka to nu ko jisu penyat lilang yangi wei pai wei da ka to nu jeme da ka men siam jeme da ka jimut jeme da ka met kapar jeme pangin dup ya rangkat padu duai da ka bai tia ba ka jinge jombi baga jingwan kia jong men siam bakui kan pen kantang kanang pendemai ya kamet jongi men siam jongi jimur jimbarkat ya bara ke jing tumo jongi pangit wai na gabinda ka kampala jongi jisu halo jongi wei pai wei minta dashisha melongo bakui kotrai kata mei jong ka jing koi barom Namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sem jame kum ga je halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi u Jesu Christ ha ka por baladino ya u badala ka mons ngaba ulapdiang ya ka jing shashitom Ulashim ya upu, bada kabaingu yame. Ulakdia yawu, badula ai halagisenran uong. To shim batobam nakane pi baro. Namar kane kalonga medjanga, ya kabenaiti, nagabenda jumpi. Hakaju kerukam enda lalayabang ulashimya ka kuri bada kabaingo biang yame ulaya ka halagesenran uong toshim batadina ka nepi barro namar ka ne kalonga kuri janga snam janga jutam bate mai badbam jukut ya ka ben pen mi naga benda jumpi panaga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop toleya ka ne bankan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris. To pen kuid yani. Pen kuid ya kemen siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia ya ki bapang gi bashito. Ya da yang inau bamen. Kajing maya jong kajinge. Namar kata, ngi ki bapen menda ya ga jingia bad ga jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame gotra ya upo janga jingim, bad ya ka kuri janga jimpenim. Ngi da aingu aidem, namar mela nyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me, bangi ki bayo benda hakamet bad ga snam ukris, ngilong ki bala penyat le kawe da umen siyam bakuit.
Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priang hasatala ka parte. Bado penjana ya ka ha ka jingit rengkat bado Francis upaba ko jangi. Ubilbat marvenu bishop jangi but baro ki lindo but ki riniam. Takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kende ki bela yoti ya da ka ba karmen ya ka jimmi pat. Badia baro ki bela kalat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki sha ka jing shai ka koma jamme. To isne yang I barang I karpad yame barengkat berkamaria te soti bakui ka kami jangubele ujaso bakudo korim janga ki apostol bakui Francis disease bakui but baro ki rikuit ki bela pin sabha yame pateng la pateng ngilong ki babit ben ya bin dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram yame da ukon jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu. Kallo hameyu bleyu pabadon bor. Haka jingelong kawe jungamen siem bakui. Barro kaburam bat ka jingero. Junom la junom. Amen. Kohemen koparato nginduwai nagabinda baro ki jing tumu ki jingang nur jangi. Pau Jisu unang karku kardo yangi. Lemba ka monjang ublay upa nginangai tiaga rijongi nginangai tiagi kinabaro ki ba aprasal ngiduai nagabinda ki ba pangi ba shitom ngiduai nagabinda ki longing lonse ngiduai ru nagabinda baro ka jimpen krejongi nagabinda ka sungi param Pentecost nadu ka retreat nadu kat ki new tarik bat ki jimpet meet bat baro ka jing duai bat ka Bible convention Pentecost baka bor Jisu ka nam pau ha baro ki kun ki ba wanshim menta Idwai baka bo jingidu Jisu kanampin kuit yangi baro. Kopa jangim baha bening kalong ka bakuit kakateng jame. Kanwain ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw kumbaha bening. Toa yangi minta ka jimbam jangi kabaha lagasni. Bato map yangi karengkang jangi. Kumbangi rungi map ikabales niyo yangi. Badawati alam yangi shaka jimpan shoy. Kanray tapalait yangi nakabasiniyo. Tapalait yang ingi karpat ko try na jing sunia barra. Haga jing spoon jamme, tai jing suk jing sign hagis ngi jangi. Kanang bada ka jing arap ka jing isne jamme, ngi light bara bona ka pop, but ngi nio jing yadan na jing jinjar barra. Kadbang idang ap kimelendi yaga jing karmen bakui, but ka jing wan pa jungunong penim jangi, o Jesu Christ. Namar ka sombe ka long kaima, ka sombe ka bo ka bo, chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henrya ka jingay janga balang jame bad ha ka jings pon jame to ai hakaya ka jingsuk bad ka jingyat le ka way katkum gamon jame mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon barabo renka but pim renka dab daga jingi do Kristo ngi ai markeli Hakumi ukun lambro jang blai. Hakumi ubaket naga pop jang parte. Sukito ki bela korcha ga jingawai jang ukun lambro. Ukun ra no pashonga ukun ro ka yin chunga. Dre shlong ta na ktir na kan sim chunga na siai.
ablay ko pa, ablay ko kun, ablay ko min siyam bakuit ngis ngongoyami, nagabinda ka nam kaburom, kabamela siap hapo jongi, lempa ka negi Eucharist bakuit Jisu, man kapor habang iwan shame, ha ka Eucharist bakuit, medam pintap shoy niya ka donu jongi, da ka nega jinga Jangga nam ka buram jame, kindi buram yangi ko Jisu, hagane ki Eucharist bakuit, lembaga jimpediang communion bakuit, but communion mensiam, habang ilat trang yame Jisu, ngedang trang nagabendaga taga buram, baka met jangi, kamin jimmor jangi, mensiam jangi, yaga jingim jangi baro kawai kanang pinpau yaga buram jame, haga kor ka buram jangi Jisu, haga krangi kana jangi, karko kardoru ka Jisu, yagi bapangi bachita, karko kardoru yaki kon baro ki ba ap iki rusal paper karko kardo ko Jisu ki badon hapde ke jimpanga ba jur haki hospital Jisu ba it katha yaki baro pen slay yaki baro pen koi ben khia ki baro palai lod yaki baro da ka bor jame shimti pura yangi kumjore ke jimpen kare jangi na kabinda ka singi boram pentakos baga jingwan kya jang men siam bakoi kalong ke jingim bathi mai na kabinda jangi vai pai vai ai boring ko Jisu shimti pura yangi ko Jisu ai bor Jisu hallelujah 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 Jesus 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 one hapring jangi hapo jangi one ben koi jangi Jesus one ben koi ya bar ke bapan ke bashitang ke bashimenda hakne ke Eucharist bakoi ke bashimenda nala ka jangi inga sem ke badwai na gaminda ke bayit batoin jangi ke batia haki hospital ai ka bo jame nang phao haki baro hallelujah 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 Jesus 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 hala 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 tong inia duwai to ai baga jingyo binda hakanega sakrament jimblai kotrai kan iai pen ro yaga jinga ejame hangi badda kabaka pin kuit pin suba yangi daga bor janga kan perlong yangi bara bor ki bela kloi ben pediang yakat kanega jingai bakardor da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim blay badon bor baran karko yapi uppa barukun barumen sem bakoit amen ya lesuk ban pen bana ya ga kubar babha jango trai daga jingim ga jompi hallelujah hallelujah yes hallelujah hallelujah aspa propo Amen. En je Jezus Christus. In naam van